Ka henyu trap youth council sora circle ha ka janmit ka arpo tarik leber arajar arpolai hapo ka jing lam u presiden ba cornerstone sotun ba u general secretary ba geri kupar kenta kalahiar syakasenong mau shamok ban pli ka ying ka batamai ka ba kila pensiona kerpang ya ka wei kalong ying ka baduna ka yok ka kot ka ying jong ilet chonsino lawan syong bat ba anan yas wansai ha ka ni ka janmit lai don rengkat kina lam jong ka dorbar dong mau shamok uba klebarson majau sirdar ka ilaka terna ba Andres wansai u knyirang ba jokaying u balong ru ha kajuk por u teman basan ba bi bengem kinayalam ke HWC sengkemi ba Isaac W Basaya Moj u badeu asistan general secretary ba Donbok lang karengdo u balong u vice president la peniaja ketika program belengkot da presiden ka seora circle u ba cornerstone sotun bat kibal ajing keren kilong urang ba dong u knyi jokaying u sirdar baru ba Donbok lang karlengdo haba ajing keren urang ba dong baru sirdar kila perto ya ke HWC seora circle ba kilala ban penurlong ya kene kakam bat kilong bagadeka history banengkong baka ilaka terna ondon kisang balang banyara ban pensiona ying kumne u knyi jong kaying ulai thu bahaka ne kaying jong ka persa kalamat ikijing labun teli kisnam namar kapang kashitom bat baro shikmi shikpa kimda dei kibashat kibakhlain ulai thu baka kemi jong kaying kalakhatno nakane kasla perthei mencham snam hakapor baka HYC kadang pensiona kane kaying thamai kabakam skumulung ka jinga thu kalong baki don kimit baki ni shikmi shikpa bashikun kila shuthia ajen namar baban kadu ka kerdu kumta ulapan pau ka jingsngu shika dei ya ka HWC ka balayara ban pensiona ka kaying nakabanta ka persa jongki layo ru ka jingkran na uba dan boklang kerlengdo ubal ai kublai karpang ya ka seora circle ka balashim ya ka senjam ka babahatam banyara blem para breu Shuaban IT ya kaying lakhapi uribon da vice president ka HWC uba dan boklang kerlengdo bala IT ya ushabi shaka khun jong kaying ka sansar wansyong ka badai ka khun ban morway bat ka badang don mentah pedeng kejing pule bat layo ru banduai penkentang ya kaying Shuaban IT da utemen masan ba GS soklat na ublay try kanra mas ngungu iskadaya na kabanta jong kaying hibaro ko kabalaya ikipos nam jong kajing haki jing pang kajing stom namar baro arngut sitemen kami pa kim na dai kibadon hakamet pat kibasya namar kata bomdon kajing kya ko pura kadon ro kajing siar jong kayo kapat kapapenlong ya pi film ngai ladangnya tu bakaladon kami kajing ja kabakiladai ban lek tia no lam kanun kajing pam kabangangai bangi badon hang ni ngin nyimpat cuman kabakum kata kabakan hilang yin kalama ngaliu i dal kejung kaman ngala syam dalalihi bat kane kalapan pangmet yang asik dia bat kata haru kali deru hakipor yang kiba kem kiba sitam bat ban pe imelung ban sei ka tiru kalangpat bat kide kijing kiba kum kaying kilama rai kejingnya syak slam kawan ra yang so batiang bat kajing wan mi jong kasang etwasi kala penlong ya kimi pa jong kaying ha kita islam lalai kajing kemen kabak mendon tuli pan batai bat nomor kata kajing sengungu kalek sangat etwasi lagi nak trend ya kini hakapor ba jong kajing like on tap service ya ikmi jong lagi bat hadu mentaman bat kumbala ong da kikat tu ni ki riurang ba jong ni kadong nyemla ban klet ya HYC kat ba kadang don hasla jong ni kasih janji Tin kalian kajung ikum kaying ngimdon iban ong retan kajing sungu kaba ngimdon sulit man batai. Berisipun ru ya baro kat di balak penyadon hang kaying ngadap kajing sungu ya pi baro. Ban ngai barang ni sakmat. Kaying kan ya hakur kom
kabakam itnan ibet ibiang da kajing yarap jong hi kum ka HYC bat ni duai bau le un yai yalam lenti betul lenti bagi kam baro tiba sile tin long tiba ai kajing mentoy tiba ai kajing tiba long kajing kerku ya kita tiba dai hok ban yo lang ba ikti basbun jong ka HYC Aduh, Vice President, asal sekretariat, bagi kinong peniat, bagi kinong pait nong kami, bagi ka seng HYC. Tang ta pada ka circle, seorang circle HYC, kemudian telun lang ha ka bagi kini ki kama pen, syuk tang ha kani ka jaka kalau hang ni pom kani ka senong ha pom kani ka ilaka, andai kat ke banga la ban UI gila persiang ban kener ketilam ki wei di ki benta jong kari kasih jongi di kejing kublai kerpang na menta kejing long pasbon jong pi keti kemon keti kediang pasbon jong pi ban pet ban khmi ban yarap lam kham tam e ki jaj ben riu jongi ki badon hab deng kejing kejing janjar bat kham tam e ki badang ki kedu kum kini kejing long akani ka stage kejing long ba ki riu ki dan hab deng kejing kerdo kasyong kasak kambiang, kayeng kasam kambiang, dari dah ka mensiam basbon jongpi, lomba kajing tre sitom jongpi, lomba kajing perkat sitom jongpi, lala ban penlong kumni kumbang ui kani kayeng hang ni kanuksa ka ba nila ban ui. Bat kandero ka history ka bansa dan ma hapo kani ka ilaka ha ka ba nakaliang jongi ka kum ka ilaka hi ber kawai ngi 4 judon hiru kum kani dari kedi kesian ke banengkong ia ke bangila banong kedi kenduksa ke ban pensakan mau hapo kani ka dong bat hapo kani ka ilaka ka so ban ai kublai kerpang ro ia ki rangba dong rangba senong kemudian ha kani ka dong bat kumju ro kiba kat kibala banwan na stain hapo ilaka hapo terna bat na kiwi nama kumbalong kajing ya tep kumbala yusngom mentanda kaliang jong Sherman kini ya pentep kalong kebalong bet tang hapo afsau konta bat hanalor baka jing bomsyai ha ka jing long jong ka network ma mi sutu saw nga don ha ka cakar bomsyai kata ka network ya keren deng siyo so ong men plino ya ka yeng tina kaliang jonga sisa ong mga don ke program deng cancel ya ka program ra ka si jan miro na menta kani ka benta mga simba kani kadi ka benta ka krautam na ka benta ka sinong ka thao na ka benta kini ki itrai ki bensa ha kani ka yeng ka ba sa pli menta khamtam ya ini pa ju kani ka yeng bat ikhun ju ki ban simti kani ka yeng ki ban ri ban sumar bat ki ban kenma ba kani kadi ka jingkar khu ka jong bulai tai kan rat ka bala the sei kerpang haki nengkong bat kham tam ru ha kani ka dong bat ka snong ka tha so ban ai kublei ye kini ki para snong jong kani ka dong mo samok kan toi mo samok jong kani ka snong mo samok wat hapreng jong ka jing ya don la ki jong ki kam ki ha ban ye be ban ye trei dei ban ye don man talam ban ye sakhilang ye kani ka kam ba khrau jong kani ka sngi kila ya pelai por khnang ban ye don ini ai kublai kerpang ye piro na kumada ka por ka ba kodor ka chongpi di ngaru ngandom penjong than ye kani ka jingkren ri na ka liang hi jong ka snong bat ka ilaka baro ka we ngi ai pi ka seng choisi ka jingkit bok ki royang in yai don rangkat bat pi ha ki bun ki kam bat ki jing tumu jong pi ki bede bat na ka banta ka jing bha ka jing met jong kari bat ka jai ban riau bat ngini ya simantaro haki buon ki benta na ka benta ka bhaga miat jong ipai khasi khara jongi kham tame ki bre ki kendo ekum kini ki jingja ki kendo ekum kini ki jing jing janjar haki long yeng long sam kublai si buone na ka benta jongpi na menta ki kam krau jongpi na menta ka jing spon ma jing no jing snai jongpi ya ka ne ka yeng ka sam ya ka ba kum ka jing perkhat brio ngimla ban mudur ndai ki kawan na selenet jong kejing berkat ia ka mangi kum ki brio gre se ngimpoi berkat bat ki urlong kumba kilong
kumni menta kasengi leng jengi ka HYCCC ngimla khlam na ai khublei ka bakar pangiki philale e ka benta ka badai e hoi philas dang yakini ka kam ko manglai jingtep August dan September josem balal dam kayeng kala simpor herei phila pendap de kumba pidon de ka thong bakata ka target ka jong phi ka don ban complete hoi ngelayo ban pen ladap complete purai kini kayeng tengenget scam bakani kayeng jong ikong iban sa shimti nang ne bat i papai jong i bakalong yeng ka ba nang ne shikmat pinom mat shu ye ta ka jing jihe ka porslam lane ka jing kriat ka por air hre ai bakani ka yeng ka long art ka yeng ka unong bu nong thau un kurku un kurdo i me jong pi i bala bam kwa he dwar blay in yo ban kurku kurdo na shalnda jong kilo bat ngenge scam ba kumla keren ni wi rang ba ka jing em ka bat perut blay to nang pen i sha ka im lang ka salang bat kham tamro ai ba kanika shnong ga jong pi ling ba i rang ba dong ma bedan lang hani ba ai jing kren ka long ka shnong ka ba anang roi parum pare bo blay nong bu nong thao onang yo ban the ki jing ku ha malai wi pui rampe yeng IP no menta hai iban sara yang liu shabi ba in pleno ya ke yeng bat kan long ke yeng sam ke ba uble nong bu nong tharo un yo bandar kan bat phi nang ni sikmat un ai ka jingker khu bat kham tamro un yo ban ai ke met bakot bakya wat i pa ha ka jing pang sistem ke bong i idon dah jadi kalau langsung kain deh tuh lepes kamera ya selamat